Kumulai baru sisi yang pernah sebaik ni ke video kani kelemat kidan ki bentah ni ngakwa ban pensyai ni kong itu kijing keli kijong pi kabai dei bakatu ka video mana step ngaplat baong banai bapi ki babun ki babelasngi ki bala ban yo ka jingrap nak sarkar ti ngakwa ban pensyai pi om nakajing ngau ko jongan nakajing tip ko jongan re nakajing pelat ba ki ba pibila pen syam ni ko kubor ko per kani no mo por jongka lai putrik banai balai arjar arpo mo ti kani katkung kani kot kubor la da pimyo kot kubor hagani kot kubor ni kani di press release na labor department bat ka batai syai hang ni ki bakumnu kita ki bala ban yo bat ki bakumnu kita ki bamla ban yo ya kata ka jingerap dah ke bapa itu ki kerteng bat ki wei ha utu number mo ti kabamun kini dan hang ni kumba sautli ki balak kenthop ki sautli ki jat nong tre ki bannum yo su kabamun ka sarkar kala pha lupa kan pha pa dakoi ke rukom mo kan pha pa dakoi ki kitu ada register ya kitu ada register ring baki scheme ani pili ki masterul bat ki bang amjer kerteng hane yaki ke sarkar kan saai pat dakoi ke rukom mo suma ba syai ba gini yaki an ai pat dakoi ke rukom henry yakatu ke mga pha mane tu video mga pelat mane tu video kadai tang na banta kitu kinong belas ngi ki bam pat syam la register ni bam pat syam la ya penyeso ila de bat kanu ke scheme bakanu scheme hak bay day but ki scheme ki prepare ki ba ka sarkar la pentri kam haki block bagi snong ki jong mo ti ngan shuai nuksa ngan nuksa ko kalong ba kum mga shimet subo mo kum mga shimet ngampat sim la peniso ila di bat kanu ka scheme na ka sarkar ngampat tre job card ngampat don kerteng ru bat ka manrega ni ka scheme manrega ti ngampat don kerteng ru bakata ka building and construction worker welfare fund welfare board kata ngampat don kerteng datang ngaham tre ru kum masterul bat ngaham tre ru kum tu casual which worker mo hakanu ka tenat jongka sarkar jela ti kabamud ngala ban pha ila ka jongka kerteng syautu number mo subhasai kita mo ti mentah hang ni ngan jer kerteng ya kita lada phi phila penrung kerteng ila de la phi phila penrung kerteng la phi ru phila smuthu ba phila don kerteng ha ka wei ni kisau sobha banum register shu mo namar balai namar ba na benta jong phi ka sarkar ka sa jing rapat dak wei kurukam ma dengan puli hang ni kumala pelat hang ni ka kot khubor da ka labor department bat kata ka longkum ni ki baningkong kini ki ba trimestry bat ki wi ki judging tray ki bala peniso ila di bakata ka building and other construction workers welfare board ka bamod lada register hapo kani ka welfare board jong ka sarkar Meghalaya na benta jong phi pimdan kamshu ban register kita kini baningkong to kabar kidi kita ki manrega workers mo ki tray hapo jong ka scheme manrega lingbang ki video lingba ki block office lingba ki kisnong kita ki jong phi ki bala pentre ya kani ke scheme la kalong hakarukam jong ki job card bar ki wei ma ti yakani phila ban pintikna phila ban keli ban wa jong modru na ki sardar ne ki rangba snong ki jong phi la phi don kerteng ne em hapo kata ke scheme manrega ma ta tinang ta ka baru laradei ba phimdan ngi ka kerteng hangta phila ban register bala laradei ba phidan phimdan kam ban khuslai ka sarkar kala pinbiang pat dakwi kurukom ban siu da bata jong phi ki bala peneso ila de bat kata ka scheme lani bat kanur ka scheme ka bala pentre hapo ka dong ka snong jong phiendre yakani ko mga long bang sisien ban bang sisien pinti kana naki sordar snong naki rangba snong beginong penya snong ke jong phi baya ka kerteng ke jong phi la kenthub ne em hakawi niki scheme bala pentre hapo ki dong snong bat ki district ki block ke jong phi mo ta nalor nang ta kabalai dada phi ki masterul ki baterai lingba ki tenat beper jong ka sarkar jela ya phiru pen nom dan kam shu ban register
dakani kerukam bo ban pha yu tau kita ki kerteng jong phi how to number to kata ka balai bat ka basau ka de lebih dei kita ki betrei casual kinu ki tanat jong ka sarkar ki tanat trikam jong sarkar la kalong kanu ka office ru lebih dei ki casual worker lebih dei ki nong trei casual phim dan kam shu ban register te ka bamut ki badan kami ban register ya menta ka syai kedar kani kalong ba ki dei ki tu ki brio ki bampat chim la yaso da ka ba kumnu ru ka rukam bat ke sarkar lingba kanu ko scheme la ni lingba kanu rukam rumah te bat yakani kumbang apa time nem step philaban pha gitu ki jingdan kam ki jong phi sha shautu number bangal da bai phimdan kam ban call repidan kam tang ban pha itu number ma ngadan ni ka notice menta itu ka notice re ngani le ban thap bang ni tang ba yakani ka wi ngaka apen shai phi kalong ba dang hne kum hakapor nyo baje phra baje yai na kani krishnong ka banga ngadan kladan ka jing pertasnong ba yaki breu baro ki babelas ngi kasnong kala kerpat bade ban wan shaki office nong ban pendap ba yakita ki yiti form ka baki kilabo ya la kalong ka kerteng la ni kalong ki ID number ka bank account bat kita ki but kila ru ni jing perbela bangi ngi ra kita ki brokhaj sa office nong khnang bakin le ya ka badan kam ka bamun ki nong peniat snong kila shim ni ka jing clear bat nganget kin le ru kumju ha ki dong ki snong ki jong phi te la da phidon ni kanu ko jing su ban shem ban sungthu halor kani ban ba phila kwa jing pensai shushu phila ban let ki nong peniat snong ni ki sordar snong ban yo jing tip ko bania halor kani lani phila ban phone ru 108 mo nomor ubagi ki ai youtube whatsapp nomor kadai tang ban chupha kita ki message ki jong phi te bat ba pin phone te ka ngam thrai bi phin yo nomor la ai hakatu ka press release ka long ba phidei ban pha tang ki message ban dei ban phone ru em te bat mentali kala pensuk kum yangi hang ni ani kisnong jing bangi dan kila pertas nong kum tak na bengi ngeli ra iging dan kam kum ka epic lani ka pankat kum ka kerteng ke jongi menata ka bank account ke jongi account number but nagta da ka bai thuru ka rukom trei ke jongi bat kita kiwi kata kin sapen banan na ki dong kisnong ki jong phi kat ka bai dan kam ti sngoba ban la da phikwa ban ikini ki jingtep ban ka bahambanya subha ban keli ban lechiki rangba snong lani ki sordar snong lani mono ki bade ki nong pnya snong khna bigen batai banya epi halor kani phila ban phone ru 108 khnang ba la da fidan kono ka jing bam shai kila ban rap epi hakani ka benta bat yanuru ban keren yanuru ban keli ban perthau khnang ma phiru phinyo yakini ki jing mentoi na ka sarkar ti ko magan ban mek sisien la phila penyeso ila di bat ka sarkar hakini ki sautli ki bangala ka do mane ka bumod hakata ka building and other construction workers lani lingba ka manrega bat ki scheme ka bapher ki bala pentre ki district ki jongpi lani la phide ki master role lani phide ki ta ki batre casual la phila de penyeso ha iwe ni kini ki sautli phimdan kam shu ban register mo te phidan kam ban register tang la da phi phimpat penyeso bat kini ki sau te kumano mea sisien la phidan kono jing pensai wat na kalyang jongaru nga IP kini ki boro khan ki de kat kom ki kot khubor bat ki jing pelait ki press release ki batikna ki banga ngatip ki long ki bashisha te bat nalor ka baki ki pelait nang ni ngamdan jubab tam na kay baka sarkar ka pelait hakini ki kot khubor bikila pathai khubor ki we te la phidang kwa shishu ya ka bajing tip ka babanya na meta jong phi shimen bat na meta kayeng sam jong phi na meta ki bahiyeng hasem ki jong phiru sngo bha ban ki dong kisnong ki jong phi ki balaban batai bania halor kata ka jing peneso ka jong phi bar ka sarkar lakala dan ne em mo tinga ngai phila sai ta te ka video na beta jong ki report bi ki ngan ai kan ki video ka banwan te ngai phila sai te la dang don shu ki ba kwa ban sai sa drop ha comment te yamata hi tang kan ni
Kerteng Ferdinand Rani Sesian Kublai.